Kubor nakaslem jong unongsan hima. UMLA ke North Shillong constituency uba Adelbert Nongrum habaya keren markila pathai Kubor menta kasengi ke khat ar trik unaitung ulapen pau ye kejing pem sngoya hap ha kabaya dei bat kejing pin bana jong ke deputy commissioner ban khang dukan ha ka por spobuji menme ulapen rap da ka baong bangi dei ban aimin sim ni ki paradok para snam ki basong de dukan ban kamai kumbaga sarkar kaju aimin sim ki samla bat rui ki pajba ban mi shakmat ban sengkam sengjam bat banam shania tang hakikam sarkar ula ongru batang na kadaw jong bajingjia kabarit kabala jia halat khra hagni katayo kabala dem kabadang la ban te lakam henrai menta pat baro ki haban jenjar lang tang na katakadaw ulakin turu iki bor pulit bagi deban penlong daga jing pahara ban te lakam ni ki kam sneo lakadai yo drox ni ki wei ki kam sneo ru ulakin turu iki samla ban kiar ni ki no ki jing thau pun klumar namar ki samla ki degi lawai jong kari bat ban long ka nuksan ka benta ka syongsuk syongsan pada ka jo ka por ulakin turu ya ka deputy commissioner ban wengno ya ka jing pen bana khang dukan ha ka por shipho baje minme Hingga semudai ban paui kumui na preng nomi khman ba ju persang ban ra ya sur jumpai ba ti khamtam manta gadan barka VVP ka Voice of People Party ka sur jumpai ba ti delor tanong re mamla ban susam tinga smo ba I have to speak with authority and responsibility halor kanika order ka bala pas dai deputy commissioner bodon brom Asyokan pasir ni kajingja kadai kewalaja mencem tayu po lain khra maso bang ni ban berat ha ka bani kong du jingja I berat kapoi hlu put ban apa datang kali kabar bang haban pendem ru halor ni ka order ka pas ni deputy commissioner ngasdo barang takane hoi kadai kajing thumu baba kadai kajing perkhat baba nrai kajing rai ka babakla kabalai pat ngapan pendem ru ha ka bidai bar kajingja ha ka ying jong inventory I madam Amprin lingdo bla sha hab yang bai haban sha ban mat ban sha kabang mau ke yang sam ko bam tip muno buran kiti rengai skam baka ai kan le la ka jong ka kamram tinga ko ban pau halor ni banta ha ga ni ka hadu banda poi upot bana kalian deputy commissioner ban haban sim ni ka rai ban generalize yang baru kitukan pada ban khang no ispo buji ban baki beriur kiri ban pai no seling ban thia dan kloi namar bala impose section 44 ba palat saud mula ban yai ban yang banyalum kani kalong kan kata ka song sai kan kata ki jemut perkhat kan pelong mor panik ya ki beriur mar kum ba ja ki por jong covid 19 lai kan ok kata ka yo ka kot ka kamai ka ji kham tam me ka bang suthu ba mentally generation ka ba kalong kani ka employment crisis mo ka unemployment crisis ka jorba namar ka kam government ni kalong saturated ka ba mangi ki no mi khmat ka ba ki kimeki ka ba sarkar ni pensilor ki kon samlaw ke nyang juki kijat tede ba ki yang juki kijat kita ikta ni ban encourage ki menta pa labu khando na restrict no pat da ka ba sibotrik o sipo biji dei ban khang no tu kan rejing sha ngina dei ngidang khibilanti ba ngin aiman si ba ki bungin ong ba ya ki tu ki ba pri dukan miet ki bon rai ke jing sangai ke jing sup khamtam ki dukan ki ba ya berkata ka jing syakari ke jongki mo nin ai kata ka awol nomor bapi badon ke dukan ki baplimit ka dong jing sangai nimla banong batang berja we ar hangin tai ngin generalize lu di baro tinabar ka daw nga kerpat bang kentu ya ka police department bukan dia jongki kamrap nomor ka don ki forces baki hapru ban implement ya kata ka policy ke jongki ban ngits kam khamtam bahagi ki kidon ki area ki belong sensitive kidon ki area ki bajumi perbor ki jing klumar ki jing urura ki jing esho edat lembaga jing puai lembaga drugs lembaga ki wei per ki kam trafficking ru ngai kade go open ka open ilong yardor ni ka chai perlu jungi ka banga ko apano baka police force ka district administration kade ban concentrate bar kade ban ya regular kade bandon ka regular patrolling hagi banta oper hani banta jokasor khamtam makala jor pra kijing sniu ki police department kam di ban up ya complain di ban up ki information namar ba ka kamera mujungki la pension bagi pendat la ka jong cikit clear tinga ko ban phai beng ha lor kani gajing phakhang jong deputy commissioner ha bade sipo biji kan kata ba manu ban sim cikit clear la da any emergency arise menta kum ki breu bapang bistom no hospital nei na sam khabe thir ki dawai ki
play mentawa na postal te kimpiang khos ki dawai desin ki hapani thi pharmacy nei kum ki ki kumde ban generalize kin ringa sngo banong ban paket mau piang ba hoi kata ka jing pakhang dukan ka de ka ba biang ka idea ka don ka jing thmo ba nei tamba ka long ba khla ba ban generalize di baro ti mar ka daw ka ni kan pen thut ya song song sang kan pen thut ki chimut prakhat jong ki nong song sinong jong ki khon samla ki ba persan ban yang jong ki jar ban tri stop khatan baduk basuk ti ban ngi ka statement na kaliang jong menteri jong tourism hoi ilong concern ya tourism kabri ki tourist hendai nga ating pat lemba kan ka attitude jong government ka decision ka ba bon sin kum kini ka penwarai ka padik ya ki pai ba ino song sinong ka pen bitar berkala pen kala long pat tourist pat mono ban sim ku jigir kling tengah aku ban kentu tang ni koi ba na kaliang deputy commissioner in subhan mai ni kam ini barit mo ni hoi lalang ima ban atem mi barit kala ban he hendai nga sngo ba kat ban generalize ti nga sngo ba ni ka order dei ban revoke na ka banta ban barwara khanang barwara biang kita song song sain khanang barwara kata ka jing roi ka jing pet jing biang ka economic namar gi pet ka yo ka kod ru kayar bar kan ka kata ekologi no sen ti ini jikar pa jikar tu ngang jong kum nong bi khmat ngadon ka jing sukhya di mar kada wa haban intervene ringam de ban tuklar nei haba ki don par ki khap ka bangi haban kentho na ka banta ka jing ba ti pi ka ba kong sam du ka banga ko ban kentu ki khon samla ka jai pan riu jungi all our beloved youth from different communities, please try to control yourself. Please understand that you are an instrument. We are expecting that you are an instrument for peace, for change, and for the progressing state of Meghalaya. Tini bawa kerpar kapten mikun samla, bikin soba, beli namar ki katu kan ni, ki screen, ki guru, ki bapelong ki jing thau kan penkulmar, kan rapat dia kejing bam song sai, kan rapat dia kejing pen saja pat, ya ki innocent, ki belong ki nosong ki belului jong cela. Tini kan tiap, kau boleh